Additional Deputy Commissioner and CU District Disaster Management Authority DDME, Jong Southwest Kasil District Mawphor Open me Jingbthah Banyada na Jinglong Jingman Jong Mariang kynhup na Jingwan Lynshop Mariang Uperthan Khlieh Jingwan ulaba lapsan but na Jingwan hab pynphriang tangkata kani Jingbthah kan long ru khanang baki paidbah ki long Phikir but lat ni kinu ki jingja bas ngosi na markatau Additional Deputy Commissioner and CU District Disaster Management Authority DDME Jong Southwest Kasil District Mawphor Ulabatha baladawan ke jingtit perthat thaba leili jurleer slapat phria ki paidbah ki dei ban sange ban mi na yeng hakapor bajur slap baler lanyo ki kam bakerki da Phikir ha ki jaka madan ki trai ding bat ki nar hakapor batit perthat wan iki jakari kum hapo yeng bat ha ki yeng bas khambha wat penan kam yakinu ki tiar electronic ni ki paibong hakapor bathaba ke leili pet ne pens khambha yakinu ki jingte bala sator wat bu iki kali hatrai ding hajan ki pos lat bat ki we ki jingte namar ki laban kolon hakapor bajut leer shongkhap hapo yeng bat jingai karbala na ki jingkhang yen hakapor bajur leer Phikir banum yat haki jaka balang ki surak ni ki jaka them shongkhap hapo yeng ni haki jaka baskem hakapor bajur phriang tingkai ye ki jingbam nakabenta ki jingdon kam kerki kum ki bam batur khong ka ka bakhut bat ki dawai